Ngai kubleiru ye kikmi pa ki balaya don lang ringkat barngi menta kasngi. Ngako ban ai kubleiru ya bara ki balawan hakane ka program opening ye kane ka free training komputer kabala organize da ka KSU Motion Road Circle kakos kalong tang lai banai te dal adep ye kane ka kos ngin sa penlong ya ka exam ki bapas ngin sa ay ya ka certificate kabala itu da ka sarkar ki kos ki bangin ay jingkren ka debit tang ya ka basic course te ngakerpat igi kimi ki pabara bakin ailat igi khon samla igi khon jongpi bakin atan ha ka nega kelas khamtam ha ka perthai menta ha ka juk menta baro nangi ngidon kami ka komputer ban apply kam hakino kino ki kam menta ngidon kam ya ka komputer ya ka certificate komputer tinga kerpat ya phi baro ki samla ban atan ye kane ka free training komputer philayo kat kane kalat ya ka free training phide ban atan haja ka ban nginle sejangai ban penlut ya ka pisa menta philayo kane ka free training phide ban atan kadai tang ka basic tang kane ka certificate ro phila ban apply kino kino ki kam phila ban seng la ka jong ka kam da klam kane ka certificate lada pisang ka kam ro lada phikwa banya kane bat ki office phimla lada khlami oi kane ka certificate computer tenga kerpat ikikmi ki kpa bara bakin ailat iki kunjung pi bakin atan ye kane ka kelas kabangin ai jingkren ya kane ka komputer kadebet tang shphang ka basic kidebet tang shphang kumno ba pin type kumno ba pin thoi ki application kumno ba pin pli ka komputer tang kita umda e than kum ki wegi kos tinga kentu ki para samla baro ba pin shim ye kane kalan Bapin atan yang nega kelas. Tang kita kubleshbol.